Kani gadega Pati CTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Ka Larsen and Torbo L&T Construction kawai nigi project rekam jang Hospital North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Negrims Shillong haringkat ke jingadan bentalang ki arngut kinong mikmat ki bakentop yo ba David Enongrum ubay MLA jang ka maurang keneng bat uba Antonio War MDC na laim kra kila kner ila ki jang ki kti ban ai ke jingirap ya ka mau kasyang umro Presbyterian Secondary School da ka ba penkha shushu ya ki lightly ki kamera kelas jang ketika school kat bana kaliang ka L&T Construction kala ajing rap deng ba ka jingker kenro ya ka compound jang school ki jakalet bar nang ta ha kaliang ka umbam umdi ka L&T Construction kala ajing rap da ka babu da ka water filter khnang bakan long ka jingsingan ya ka kot ka khya jang ki khana school na lor ki we ki jing don kam jang kani school hadien ka jingya L&T jang kani kam hanya kesengipat arpu pratrik uluber uba David Nongrum MLA jang kamauring keneng ulalek ban play ya kita ki kamera kelas ki badang sudah pensiona thamai ha ka jinga lang ka belalong ha ka tehi ka school ha ka jinga don lang ki no hikai ki khna school lembat kiwi